ka por ka labiang nginyo ban sedang no ya kene ka Jingshakri Ktien U Blei ha kene ka stam ha ka ba nongkong ngi pidiang sobai pi ki Parabangeit bi baroh kiba pila pelaj ka por ka jong pi ban wan sa ka yeng ka jong Blei ban yo man Jingshakri U Blei ha kene ka stam kani ka di ka Sngi U Trai ka bakarpang ya ka bingi ong ka wall Sunday school di lani ka Sngi U Trai na ka menta min jong ka Sunday school de ki baroh bingin yo banyi puson ka ne ka por kinlong na ka menta ka ne ka phang bat ha ka sedang ngi pen mau pi ki Parabangeit bi baroh ha ka bi dei bat ka SOP ka ba sarkar kala tha yangi kum ki balang bangi di ban bot bangi don ha ka yeng ka jong Blei na ka yeng mani ha ka ta ka long ba ka bangi dang don ha ka yeng mani tungin kenmau bangin dengi kimas ki jongi manang ta bangin bersyang bani song jengai na ban don jengai we ni we bat ban num ya khubli ti na mandum don gano gano jing khubli ti ka bangin dang don hi mani kini kilong khendiat ki ki bangi de ban bot kat ba ngidang don ka yeng ka jong Blei te Blei ni alam ngi lomba kene ka por swa bangin sedang ni kene Jingshakri tungin phai su Blei ki jing duai tungin ya duai Blei bok pa jongi bah benang kumne pat hagani ka step krabi jongani ka sngi ka bakrau ka bakantang ka jome nyangu ya metrai ba man pela ingi kum ki khon ki jome bengila ban ino shipori ke jonon kam jong ka do ka jongi ban wan ka yeng ka bakantang ka jome ban yo ban mane ban Jingshakri ban yaro ban pundon buram yame bakham tam trai bengin yo ban yaslok bat me trai bi ha ka bakum kene ka por nyangu ya metrai ba me penyo ingi kene Sngi U Trai ka bakarpang ka Sngi U Blei ka bakarpang na ka banta ka Sunday school ka balong ka Islam jong Jingkyrkhu ka Ktien ka em ka jong ki khon jong balang ngi duai trai ba men kyrkhu ingi habingi don ka bakom ka ne ka por trai ki baroh bingi yo ban perkhat ban puson ngi yo atrai ban pelai ka jumo cha perkhan na ka banta kani ka banta jong ka Jingshakri ka jong yeme kyrkhu ingi kyrkhu kham tam yu Jingshakri jong me badan ka banta ka bakrau ban sami khubor na ka Ktien ka em ka jong me kada baran Rapsang ibala ai ka por ka kodor jongi banwan ka jaka ka bajangai banyo ban sam yo khubor ka Ktien ka em ka jome lorong kat balau jong Jingshakri kersyani ulau jong mesem pakai baroh ka ban mi no na utrai ka nong ka bor nam ta jong im ki khon ki jome ngai ti me ka por jong Jingshakri na dok pasdang dok bawai no tos ngawi ka bangu jongi hakert yang Jisu ni pan amen ngen betangi ka Jingshakri jong U Blei ka no ka por dak bingi so lang ka jurwai ka ba san spa nyo pusan ba san spa andre pusau ba hadin ka ni ka jurwai ngel pan beji we ni ki rangba jong balang ka jongi Dr. L ka ji ban yalam ngi ka ba puli na ka Ktien ka jong Blei ba ka jing duai phi Jingshakri U Trai lukan rat iro pan pau jing pan em haper thai baro ka kerjang badan bol Jisu pen krau ka hima ka jongu hangi ka lapau baro ki khot ka jurwai san spa ni pusan ba san spa andre pusau Jingshakri U Trai Lukan Yaro Ben Pao Jing Pen Im Aperte Baroh Akerteng Badon Bo Uji Supen Kro Kahima Jong U Hangi kalapau Usen syaru Blei Ban pen im ula Syangi ula jan Nukun ula pa Upalang ujong unri wayaro a crowd
ca jing pen in du chi su blai yo jing ya ro yu blei u ba ha kli tam ka bu rom yu kun yang in perjajam I angel boneng ru Ia roya on lang rod ki mani ki dembat ki ngu ya ungin ya dem ya ungin ya ngu kadono jongi I try to open blue Kaburam bat yaro You jisungin I Jingu ya ujiu nom Unsen shar klem Hashua bangin nailang hakmat U Blei hagi Jingkyrkhu ngenya pule I katukan itli kit khot naga Ktien U Blei ka bangin laban syam naga gospel Mathaios kalenong ka bar pusau kit khot nadu kit khot ka balai hadu ka bapra badru naga khot kabalai punriu hadu sau pusau Ktien U Blei di haba udang syong halor ulum ki olep ki senran ki lawan ha u jar ki ong tu ya thu hangi lanu bakini ki ei ru kenlong bat ka bakum nu ka dang ka jingwan jongme bat kabawai no kani ka perthai tiu Jesu ulai thu barulo ong haki to sumar ba uno ru unam shashkor yapi nababun kinya wan haka kurteng jonga kida ong manga uba ukris bat kin shashkor yashibun bat pinsayo sngau shapangkit ma bat ki jing bena yigit ma to sumar piwat sngau khuslai namaga day bakini ki ei baroh kenlong handrei kabakut kampat laja namaga kenjaban riu kan yeng yale yaga kenjaban riu bat ka himaru yaga hima bakin long kinong sniu bat ki jingyap temru bat ki jingknyu jumai Hashibun ki jaka Henry kini baro ki long tang ki jing sedang ki jing jenjar Henry syapang kata ke sngi bat kata ke por ru omdan batip lem ne ki angel ki beneng ri tang uk pa jongahi tu kembala long ki sngi unowa kumtaru kan long kata ke jingwan ukun ubriu nabakumba kalolong hakita kisngi iba menchua kata ka jingslei bagi ya bam ya di bagi ya syang kurim ya pensyang kurim tat anda kata ka sngi ba unowa ulalet hapok kata ka yengleng bat kem syem la sutnyo tat anda kalawan kata ka jingslei bat kala rongno yaki baroh Kumtaru kanlong kata ke jingwan ukun ubriu. Nda kumta arngut kinya don ha kalingka.
ya wei la shim no ti ya wei pan la ino arngut kinya shong telian hak yeng telian ya ki wei la shim no ti ya ki wei pan la ino na markata tu sharai na ba phimtip hak numa ka sngi ba wan U Trai jong phi ya kanete pitip balau trayeng ulatip hakanu kapor ba unwan unong tu undala ap bad unom la syaban prat ya ka yeng ju nabakumta hiru tolong kibalak loy nabakapor ba phimut uwan ukun ubriu U Blei Un kyrkhu ya ka bapuli bat ka shashkor ya ka Ktien ka khot ka Jingkyrkhu tong ini lang khmat U Blei hagi jing duai au Blei ubau kpa jongi ubah beneng ni wan khmat jome ban aingu ya me atrai kan ran namar ki jing namar ki jing isnei namar ki jing le bha ki jome baroh bat komne ablei kan ran akan ke sngi ke bakhu bat bakan tange ke jome ni yo atrai kan ran ban yo ban wan ban rung se ka yeng ke jome ban yo ban ya shakri lang o ablei kan ran ban yo sngo na ka Ktien ke ba im bat ka ba kodor e ke jome ya ingo ya me ablei kan ran ba mem semla ino yangi kum ka balang hagajing ya lenti ke jongi kerpang akini ki nyau teli ki benai tam ki bla meri melas ker melas sumar yangi atrai kan ran ban ngilong kum ni kum ba ngilong ablei kan ran ki breu ki bla yo ke jing pensat bor na me ablei kan ran baroh ki long ki jingai ba ke Jingkyrkhu ke jome bagi yo ban wan ban rung sikani ka yeng ke jome ablei kan ran lem keno ke jing pentut Jisu kan ran ngida aingu ya me ablei kan ran bagi duai ya ke jing isnei ke jome atrai kan ran ba me men da telot ki kon ki bait ki jome atrai kan ran o ablei kan ran ba me men ri men ker men daman sumar nagani ka klam ke jing yap hem ablei kan rat ka baka pertehi baroh ka wei ka yakandu ngi duai ngi kerpat akum kani ka sngi ablei kan ran pamande is dei ablei kan ran bagi ai ki ai baroh ablei kan rat ki Jingkyrkhu ki bangi jiyo man ablei kan ran lyngba ki snam ki bala lejno ablei kan ran yen yo ablei kan ran ban wan ablei kan rat ban shakri khmat jome da ka jinglai lot ablei kan ran kerpang ablei kan ran yaki shakri ki jome ablei kan ran ki bahaka kerta ka jongki amsha ablei kan ran namar ki jing perking ablei kan ran bagin wan saka yeng ke jome ablei kan ran ni duai kerpang ru atra kan ran nam taki kon hep ki kon rent ki bapo si posnem ki badon kam te try kan ran ka jing ya lam ablei kan ran bagin ngau ablei kan ran ka jing hikai ne ka Ktien ke jome to is nei ablei kan ran ba umen sem ujome ablei kan ran hagajing start bulai ke jome hi atrai kan ran kan pendap yaki atrai kan ran umen sem ujome o ablei kan ran kum kan ke sngi atrai kan ran ni duai ya me ablei kan ran kalau ke sngi ke ba krau ke bedai ba ke school pen pau ke world Sunday school Sunday atrai kan ran o ablei kan ran ni da duai ni da kerpat ya me ablei kan ran kani ka slem ka jing hikai atrai kan ran yiki kon ki jong me atrai kan ran o ablei kan ran long ka man ka jong me ablei kan ran ba kindiat por ablei kan ran man ai ya ka lat ablei kan ran bangila ban yo long biang atrai kan ran diki skul pen pau ablei kan ran ki ba long ka slem ka jing tip ya ka Ktien ka ba em ka jong me Jisu kan ran ni em kini ki por ablei kan ran ki ba dap ta ki jing jar ablei kan ran re ablei kan rat ka Ktien ke jong me kong wat ngau khuslai tolong slur bar wat shepting namar me tip yaki ai baroh o ablei kan rat si bon ki ba pen smith ki jing em ki jongi o ablei kan rat ki jing ki
haka perthai baroh kiwei, haka bawai ke ri ke yelek persyak ya kiwei ke ri, kiwei ke hima ya kiwei ke hima, ba kiwei ke jaj pen riu, haka kiwei ke jaj pen riu ke ba ngiru ngi mat ablai kan rat haka ni ke jala ke jongi. Oh ablai kan rat kiba bon kiba pensit na kan dong ablai kan ran, banwan ra ablai kan ran, ya ke jing huri hura, ri ablai kan rat tu is, ne ablai kan rat ke kti blai ke jome aturai kan ran, men ri men kier men daman semaringi. Oh ablai kan rat kam tam aturai kan rat tu is, ne aturai kan ran, ban kren hi kon ke jome aturai kan ran, bakal long ke jing khot ya ki ablai kan ran, bikin kam jan shame ablai kan ran. Oh amdan manu robot tip ya kata kesngi ke jing wan arsin ke jome to ai bengin long ki bayai pen kre ke jing em ke jongi aturai kan ran jisu kan ratu is ne aturai kan ran ai bo men simu jong me aturai kan ran un ki un pen em yangi ablai kan ran ina long ki sakhi ki ba plai ya ke tin ke ba em ke jome ni ai ngo em aturai kan ran ke kesngi ke ba malawan lam yu shakri ba kodor jome uban yang hapdeng jongi aturai kan ran to pun sumpun slep ba me do men simu jome aturai kan ran bagi ai baroh ablai kan ran ki ban mi na ke sentor ke jong kin long ablai kan ran ki jing kyrkhu ya ke jing em ke jongi ablai kan ran o ke banya rap ya ke jing em ke jongi ke bala shai lagi sngi oh ke banya pen thamai yangi ha ke jing ya dei ke jongi bat me to is nei to don ringkat banyi ablai kan ran ke jing shakri ke jongi nama jom yangi pan kini baroh akar teng jong trai bo nong penem jongi Jesus Christ amen. U Blei Un kyrkhu yangi lyngba ke jing puli ba ke shashkor ke Ktien U Blei ba kumjur ya ke jing duai ki wingi labu lyngba Jingshakri jung Dr. LKG hakne ke por ngin por be no shakwai ke benta jong ke Jingshakri ke U Blei ke benta ke kongsan ba kata kalong bangin yo sngo ya ke khubor na ke Ktien U Blei ba hakne ke por ngila penbet iwei neki pastor jangka sinot ke jengi Reverend Rapsang ban ai ke khubor na ke Ktien U Blei hakne ke por pastor Rapsang im long thamai shu apdeng jongi baroh ngi itu ngi tip hai ila juan ban ngi na ko ke por shwai pat ke por kumta im long thamai shu apdeng jongi bat na kumta gitu kiba lesi kimpat tip na spang jongi I pastor Rapsang idon ha ke Balang Presbyterian district Balang Presbyterian te pastor na ke benta ke Balang i pidiang sobhai pi ha ke ne ke por ba ngi penpau ke jing songu soburom pi ba pi la pidiang ye ke ne ke jing kerpat jungi ke Balang banwan ha ke ne ke sngi ke kerpang ban sam ban ai khubor ke Ktien U Blei i duai bo blei lo rangkat ba pi ha ke ne ke por ban bat ke khubor ke bapinai ke long khubor nam ta jongi iwei pi wei bat ngi duai bo blei no lor kat bat pi ki por baroh ban ai pi ke met ke basat ke baklan ya ke yeng ke sem ke jong pi ba pinang la ban ai ke Jingshakri ke kodor jong pi ha ki benta ke baper ki bo blei upenon kam ya pi la ke long ha ke Balang ke jong pi ha ke district ke Presbyterian ha ke sinot ha do ke assembly kumjo blei long rengkat bat pi pastor bat ngi skambo blei kursani ke ne ke por Tesua bangin yo sngo ya khubor nai pastor jungi daripada Rapsang ninya solang ke jirwai ka basau spa iwei ke jirwai ka basau spa iwei palai spa prapsau Kristan wadu songtan nongshon kibon kisai sharai duai bor perthei berlinba saudong kitab seruya ladang isyo samtia sharai duai baroh itu khot ke jirwai kabal sau spa iwei bat lai spa prapusau Kristan waju shongtai Long shun ki bun ki shan sharai duai
bor bertei berlyngba sao dong kitab surya ladang isyo samtia syarai duai ing lagi ajableng ing deshem wajueng syarai duai ubaman uaptam ha kelemban penyap jing ma sao dong tiap syarai duai sngap kiba job ki ong sngap U Trai ong syarai duai ya ngeit bat kongu ha utu shanyaru le pin om kerdu syarai duai. Dengan besan ibalong sherman juga dikerja seng, I Blei Nongkren I namar ki Ktien pediang, bat ki jing tu ki jong fienga, kumjuru ki Jingkyrkhu Blei kelong I vaso in charge Reverend LCM ibalai penbet bat nga ia kebangan shim ia ke benta aga di Sngi lambat pi ke Balang malah shibidru khubor arbaje I Blei ru ia pi ki Nongkren I kiwei ki long ki teman besan ki khot jong komiti Balang bat ia pi ka Jingshakri dong seneng kiba don lang hagani khubor hagani yeng ka kentang bat kumju ya baroh ki Parabangeit ki belawan ban ya snok lang bat ngi hagani khubor kentup ki bela wan lang bat nga kemi ki kun lam bat iwei ni ki Parabangeit namos ram bat kiwei ru ki Parabangeit ni kiwei ki jaga ngai Blei Yepi baroh aga keteng ke Ktien U Trai jongi Jesus Christ. Kumbang yetiap baroh ba kade-kade ke Sngi ke walls on the school day. Rai kan long ke ba sa aga record ke jongi ba ngim simyo son the school ke wairu aga ke kalender ke batumai aga ke snem. Bat ngait skam bangin nomla ro ya ka bangin rakhe ka kumangi jurakhe man lagasnam te hanrei nyangu U Blei bangin yo pat ban kiu ka yeng ka kentang ka jongu ban mani ban shashkor u oj ni kan mau ka pangru aga ka por ki hep khna ki berbet ki belong ka benta ka kongsan jong ka Sunday school hamtam kitu ki bapo shivusnam Bat ia gitu kepala palat nerusan senam. Namar kinang don kijing wet ia ki haga bakin wan haga yeng kebak kentang. Nrei U Blei lembau mensim khot jong u. Bat ke Ktien kebak em jong u. Kan dorang kat bat ki hang no haba ki don. Ba kiru kinom du ia ki Jingkyrkhu ki jong U Blei. La shisha ko mangong ba nginam la ban rakhe ya ni ka walls in the school day ha ka rukom ko bangi jule re ha ka jing ban pre ka jonga ya ni ka Jingkyrkhu ngala buru ka jing mot ba ka letter and spirit jong ka walls in the school day kam dei pat bandu namar artli ki benta ka ba kong san jong ka walls in the school day
kata kelong ke textbook kade ke Bible but ke bahar kelong ke jing temu jo ke Sunday school kelong ba ban lam ya way pa way baroh sya ke jing tip bat ke jing itu ya U Trai jongi U Yesus Kristus Tiha kita ke spirit ngalapan kereru ya ke jing keren ke jonga bat ngai ke jing sngewbha ya inong pulis sedang belapan pulih ya ke tuka benta ke bangan sekeren bat kata kelong na ke gospel ke bakom Mathaios ke lenong ke ba Rapsang ke khot ke balai ke bangala seng ya ke kum ke Nongkren I ngan syia thu ulpai fi ba ke teks jonga ke de kene henrei ke jing keren jonga ngan kentup adu arteli ke syaptar kaba arbusau bat kaba arbusan bat ngan saya thu fi balai bangashim kumta namar kini arteli ke de kiwei ke jing keren ke jo jisu bat namar bangiladu ke kos baroh sisnan ngaku aban sim yang kene ke kos ke bajrong kaba ki khot ega ke Olivet discourse kaba kentup ya kini baru artli ke syapta rekan persiang ban pendap hapo ke por kaba pila ai nga ki kentin ke baongkum ni ti habau dang syong halor ulum ki olip ki senran ki lawan ha ujar-jar ki ya ong to ya thu hangi lano bagini ki ei ru kin lom mat kaba kumno ka dak ka jingwan jong me mat kaba waino kani ka berthai ka jaga kaba ujisu syong badudon ha ka por bagi senran ki wan ban keli kini ki jingkeli kalong halor ulum ki olip balong baudon ha kata ka trai o ka kli jong kata ulum olip idai jaka iba kem idai jaka bau jisu syong halor jong ka dikatem syapo ka bagi ong ka kidran udan halor kata ka tedu jong lom ka ba syapo ka don ka tem kidran bat ka balong syapang jong mingi jong ka Jerusalem kidang syumi na ka temple lembat ki senran Mara bagi poin kata keceka, kisenran kisedang ban peniyo Jisu, syapang kat jingtai jong kat temple. Nreu Jisu ya tu, ya kat jing pendu ya kat temple. Ngiru hang ni, bonsin ya kedau tangai ki building. Kamtam, kini ki building ki bahe, ki bajrong, ya ki tangi kam subang. Jisu ong ke no shwa kata baroh. Wang geti ke temple ro on sa pendu ka ba pipi nyau ko radu kata-kata bat dei na ta kadau ka penlong ya kini ki senran ban keli kini ki jingkeli ki ong tu ya thu man ta trai lano kata ka por kan long bat ki dak ki shin jong ka jingwan ka jong me bat ka jingkut no jong ka por ngi ema kini ki sngi kiba ni don si bon ke jingkeli halor ki ei ki bajia ka jing em ka jongi bat ni keli si bon ke jingkeli hamtam ngi khme lenti ba ki jubab kin wan na ki doktor na ki scientist na ki sorga na ki nongsen shar bat bon sin ngi don apdeng ka confusion namar mentalilei ban ngeit sola syu ban klem ngeit sola syu ni don apa deng ke cingkul mahar hanrei ka bas ngau bang bat so it egini ki senran mars nong Jisu syapang ke temple ki keli no nau Jisu hi dei na kata lor kani ka cingkeli Jisu ai ka jubab ka ba cerong bah ka ba kentup baroh artli kini ki syabda kaba arbusau bat ka arbusan ba latip ya ka kum ka Olivet discourse Olivet ka bamut na olip Mount Olive discourse ka bamut ka jing keren lani ka jing tho
kabak jerong, bat kabak kia bah kabalong serius. Bat kani ka kia, bat kalong serius ro nakabenta jungi baroh. But day na katadaw ngong kani kadai ka letter and spirit joka Sunday school. Yau Jisu bat ya ka Bible ngimla ban klat. But kani ka ai chi kairo yang i baladengi don kam ban kali jingkali pai sia ka Bible. Ha ka Bible la tho. But pin lap ai gini ki benta. U Jisu i ulaya thu lupa. Bahkan ni ke lenong Arab sau ke dekat sau ke dekat sau. Laya tu ya ki jinglong ya ki jingman hap deng jong ke por ke jingwan ke benengkong bat ke baar ke jong Jisu. Kin mi si bon kinong syukur ki ban kam ya lade bagi long ukris. Dang ayut sonde kadang ya tu kita hasyaina bat di pastor jong piru kadang pak ke WhatsApp ban pen i. But kani kawai kalau ke target yang iki not is, but kam tam apdeng kisamlah. Manong bau Jisu ladep wan, ulawan kedur jong unong China. But kata kenyam jongki kalau syaban mentah China bakat target jongki kelong bagian teu sya not is jongi. Hadu bagan Nagaland Baptist Council kehaban isu ke statement halor jong kani. Katno ke jinglong serius jong kata. But kabaki kile kalong kamtam dagan ni ka digital online. Kabamut kisamla kidon apdeng ke jingma. Kita kedai ki characters kibadon apdeng kata kapor. Kindon ro kinong ya tho lupa balam ler. Kindon ro ke jing kiwei na ka sansyar ka kadar ki jing bena syafang ki tma. Bad ki jing ya le makanti. Bad ya kita muduri mafi. Kidon em hadukat no hakadi kapor. Ngam don por ban tu ndrei mudur ki jia shisha em. But kin don ro ki natural disasters. Ki jing pan jot jong kamarian dang man si Sngi U jing kenyu jumai bajurba. But hang tahe po agency padeng Turki bat ke Greece. Hagabau jumai bajurba hadu 6.6 hak Richter scale. Open kelam ni building ki bajrom. Hadu kelong ke cingima ke bakrau. Henrai kini ki ong utrai Jisu ong kilom tang ke jing sedang jong ki jing ngausi bagi jing jenjar. Kandon ro andri kampat dai ke bakut. Kindon ro ke jing pensitom ben ki Kristan nen miet late night news ngayo. Bau pres sangtai pau France. Ulah siat, ulah atak, hagi riusit niam. Nelor badang lai sengi lane arsengi mentah. Ngiyo iba laingot ke balik jiaseng. Habar juga yang mana kila atak dakat tarih. Bad kibakum kita kicia hadu kata-kata ke jingshapan sitam. Habaya keren sebab ke jing sitam ke Kristan mendai ban sengutuk tangengi hangne handai hapar khat ya ke bertehi baru kawai. Henry kadonru kajing maham kajong utrai Jisu ke baong bangi day ban yaine hadu ke bekut batang kita ke yaine hadu ke bekut kita unyo light em kamdei ke besuk yangi bat ha ke bakum kan ke poru kan don kajing pen priang ya ke gospel bat kan salong ke bekut kedekat ke balai pusau. Kalau engkau badon kam bangin pule bahabat bangin sngewbha. Amaru Jisu wong kumni. Sisya nga ong api kani kapating menriu kanom leit no tat ndala pendep no ya gini ki ei baroh. Dan ki baken sting no yong ba Jisu keren ni la kejong kapating kejongku. Kini kijing ong kijing kedeu trai Jisu baroh hakade kijing keren kejongku. Kiteu tangi kapating kejongku. Henry ki nong batai ya ke Ktien U Blei ki menjur ya kata baka jing menjot ya ke Jerusalem baka jing jenjar ki la ajia nadu ke por ke jong utrai haba utrai Jisu Ukraine ni ke por nadu ke wajingwan ke benengkong
Hadu ke jingwan ke ba arsin ke jongu. Ke time span ke long ke ba jerong bah. La pendep kata ke por. Andre lanang pendep ru hagi pateng baro. Bat kinong batai kiong bansa kan kam jur syusyu. Hakani ke pateng ke ba khadu Bat kani ke pateng ke ba khadu. Kalak ban long ke jongi penban. Ndai baladep ban pendep once and for all haga por ke jongu Jesu. Mat ke dekat ke balai pusan ke ban scam ya kani ke jitu ke jongu Jesu ke ong ke beneng bat ke kendau ken leit no ndai ki ktien jonga ke nom leit no try Jesu pen kut ya kani ke jing batai wong what can sting what le bom sweet new ki ei baroh ken leit no ndai ke ktien jonga kan nom fail ke ktien jonga da lele kan nom fail. Kini kijingnya tu lupa jongu ki predictions ki nom fail. U Jesu unsawan biang. Jesus is coming again. U Jesu unsawan biang hagaba arsin. Hadu ang tabon ngia tip bat ngia sutu bahabaroh. Hagi jing kren, hagi jing ruai ki jongi ro bon la ruai sepang ki jing jia baroh. Andai ka wei ka banga kam kwa ban yang i baroh hagani ka por. Kalong yaki lightly ki farsi ki bau Jesu ai shushu. Lightly ki farsi ki bau Jesu ai kum nongin le haba kumta. Kum nongin le hagaba kumta. Ka farsi ka ba nengkong kalong sapang ki shakri babha bat babomat. Itu ruai ketu ko ngeit aparte tu trei yalap syarai. Hendak ini ki farsi ngan bu trei syarai bat yalap. Kini ke benengkong kong trei ki farsi bab ki shakri babha bat baboman. Pila jupule ne em ya kini ke bentah kini ke khot sausan adu sanpuwei. Kiba kini ki shakri kiba boman ki lekum no. Oh kini kilong kibriu, kiba kensting, bat kilong kibriu, kiba jaito, kiba alhia, nangtai kilong kiba susyong bat mudur, namari ki ongkum no ukun rat jonga utut banwan, bat kumta laong sedang ban syok iki para syakri jongu, bat ban ya bam ya di lem, bat kiba buat. Bon ki breu haki di Sngi ki mentah ki maka jingem ka balong violence bat ngio i ka violence maka jur hadu kata-kata bat ka jing bam kalalong palat liam ngi ki balej ban kren sonde na wejaka jan mit ngi ban perkat abang ilej pai ki don ki area ki bagi breu haka sonde lelei ka dei ka Sngi le kemen kasngi bam kasngi di kendiat ki betrei ya ke kam ke jongu blei kendiat ki ba IT la de syaka ban trei ke kam ke jongu blei ndai ki ba bon ki trei ya ki kam ki ba boman bat ngas ngeu jero agini ki simenta ki la don ki ba identify la de no ban le bha ya kiwei ki identify la dia bagi dia ki fans jong ki so and so on. Ndai syu kita kinong bur jong Jesu. Ki bom ai buram syu ya Jesu. Tang kata ka bagi ai buram ka klop sano tip ka tip ne mi kita bagi don apertairu. Bagi le ai ru. Ngila smart ban trei bah hagi babon ki bentah. Hagi babon ki liang bari ki babon ki seng. Henry ya ka kam ka U Blei bunsin mentah ila sedang ban inono ngamong bagi mlong ki kam ki bas new baroh Henry ngi don em kata ka jing mut haga bangi kloi ban trei ya ka kam ka U Blei ong don iwe kena ngai ia ka decision magazine jong Dr. Billy Graham ula klat no habagi bam jam tu ka mit ukpau kli ya lai jong i khon ong kon pikwa ban long ayu nda haka
Pikwa banlong ayu haka jing ke jong fi. Ini kon yang papa ngakwa banlong Jingshakri jong U Blei ndang ngalahe. Uku pawong ngap fi bakla. Ila susi yang papa pi kai yang iman kepor bangin ya kit ngin ya tre ka kam ke jong U Blei. Ndang ngajubab ya kata fi yang bang fi bakla. Ngabakla kumno papa. Uku pawong fi bakla namar fi yang when I grow up. Hadu babin dalasan bisa trega kam ke jong U Blei. Mendaru pila te banlum kau kam. Mendaru pila te ban le ino ikam na ka benta U Blei. Pila te ban evangelise na ka benta ki perlok ke jong fi. Pidon ka benta na do mendaru. Bonse na ka jing em ka jong e. Namar ka jing pressure jong ke jing pule ki kam ke jong e. Ibu baksit ya ka kam ke jong U Blei. Ndalawan Jisu kata kaporang Jisu ngade officer pa office. Ngade businessman. Oh ngade high official. Jisu nong syabas te ya labiang kat kata kerdan. Habalang pilong ayu. Pietri ayu. Ka Balang Presbyterian ka don ka benta ban train hadu kena hadu samla bat hadu kentai bat rangba. Kay kabenta ka bapila train na kabenta jonga kata kalong ka Jingkyrkhu ka farsi ka baar kalong syabang kisipo ngut ki teisoti mentangi lawan sa galenong ka baar pusan nadu ka banengkong hadu ka bakhatlay kani ka farsi syabang kisipo ngut ki teisoti ka bamut bangidei ban syarai, trei bat syarai. Kata kadai ke order ke jongaru, having a legit teman besan, mentah apabila khot ebi banlong gitu besan, pidai ban husiar bahasa panggil dia. Pila long ki Kristen mentah pila pediang ya Yesus pila tip ya ke Bible, husiar bahasa panggil dia. Syarai, trei syarai. Bat haba syarai ru duai ke kani ke farsi kapan start yangi ki Kristen ke depan long ke ba start ndai ke babi ndai man long ki kulai khashor ke bhapte dak lakam man pan phai ki ndai ki Kristen dak bangi long Kristen ngi depan long ke ba start kani ru ka ai ki Ktien jong ka jing start. But bangi dero ban long ki bala kloy always be ready. Bahaka ta kajing wan ka jong U Trai Jisu. Ndai bangi dong to kre ulawan. Ndai ya nginya le tan no ya u, ya nginya le shau no ya u. Ndai kong kito ki sangot ki babet ki le wat pniang. Nama garukom ya thok ki dong Palestine kim dabu ya ga sngi thik kum balong bangi. Hasor lelewat hanong gendong ro ngila strik baha. Pada via thok hakata ka swi bat hakata ka por ro thik kaju. Bat igirang ba ro ngila da ong lada ya thok si baje fite khat ar steng poi no. Menta por kani ka por sitom kum kani. Kalapan nyarap yang iro bangen long disiplin kendiat man poi kloy mo. Ya ke por. Ngeit kani ke disiplin kan wanru hadir. Kan wanru hadir. Bangi di banlong berbor ki balong ready. Kinong rai semen sem ka bangi ngilir wai mentak ong Kristen wat ju song tat. Wat ju song tat, wat ju song tia thai. Henrei syarai duai. Bat kani ke khot ka balai ka ayangi ki tips. Kai ki tips ki ki balong ki winning tips. Ki bong sngap ki ba job ki ong. Sngap U Trai uang. Da village menta banyo ya ka tuition ka babha, phiap jit ya tutor babha. Phikwa banyo ya ka result ka babha, ha ka jingile sports ka jog pi ka no ka kam, phiap banyo ro ki coach ki babha. Kino ikai ki babha. Hang ni long sngap ki ba job ki ong. Ka experience sung ki share. Sngap U Trai uang.
syarai duai. Ya ngeit bat kongo. Ha to syaniaru. Lei pin gerdo syarai duai. Ngikum ki Kristen ngimdei banong bangin sya lap hakapor kabangi ngimpen kre. Kata kalong on Christian like. Kabau miadei bat ka jinglong Kristen ka jongi. Handai gitu ke balapan kre bah ke juang lano men wan hakapor Bible mo. Try Jesu lano men wan. Bat ki duai, bat ki gerpat ya U Blei. Bat ka ni ka discourse ka jingitu kana jrong ka jongu Jesu ni ru ya tu. Ba kata kapor ka ba kaddo ka ba Jesu unsa wandro aka ba arsen kandai kata kapor ba unom pen slamshu namar la sitam la jenjar palat bagi ta ki bala jit ki jongu Blei yo ki nom la sha-shu ba dei na ka benta jongki ba unsa wanno artat ka ba mut ba hadu kata kapor don ki bompat pen kre ki bompat long redi kat kum ka ni ka Ktien ka jongu Blei. Andai dei tang namar ki bala jit ki jongu Blei. Banam tenju ya ki palat ya ka bakila ban sya. Lai kita ki bala aipor nadu ka jingwan ka ba nengkong Jesu, hadu ka jingwan ka ba ar. Kim patiau setia. Hadu kata kapor, ka ba mut ba hadu kata kajingwan ke bakadu ke jago jisuru ndadon sadon bet ki bompat penkre ku magalong igini ki sangut ki theisoti ki babe ngikum ki Parabangeit Mawroh bat bano ki badan hakini ke por nginom long kum tada lele ru nginom sya ba kata ka sngi kan lap yagi ki breu ki bompat penkre Ujisu ai knangi kini ki farsi. Simla penting pengiu yangi wandong kin long tangki por ki besniu bagi becinjar. Ndra ai yangi kalat. Wai yangi kalat. Kumno bagi long ki ba penkre. Na ka benda kata kasui. Kabalai bat ka bakadu golong ka farsi jong kitalen. Kini kamut yalap niladap ya ka tray ya ka syarai bat mentag og yalap kani ka parsiru ka ai ya ka ta ka jing start yagi bangi dei ban long ki briu ki badon ka Jingkyrkhu ya la ka jong ka ngeit kabangi gila ngeit bat kabangi la yo now try Jesu bat katkum ka Jingshakri jong ka Bible kani ka farsi ka airo ingi kata ka jing start ba ka jing ikai bangi dei ban ngeutu bangi long accountable ndei tang responsible ring long accountable haga bangi dei ban sa ai jing keng hakmat U Blei haga wei ka sngi bangim dei ki ba ngila ban le kat ba mon ya la ka jong ka jing em dan ki briu ki ba berkat yong kani ka dei ka jing em this is my life live young live free mo agini ki sngi ta ka slogan bat kat ba dang samla le kat ba mon dawan uji suong bang adang samla te kala ban long kata dan iwe kena ba dang katu kerniang lalap do men ba idi biri daumen wah fidi biri bakriate sngap kata kamu tahu bayo si talian pila banai dawa khmat jeng U Blei ukeno penban U Blei ukeno penban U Blei ume uba erang uba suan ot ya ke ba mem simna thong ngatip melang uba takadaw ngatep ila ka jong talen Parabangeit kani ka farsi kitalen utu bayo san bat iwei kabar kan mau yangi bangidon ka business bangin le na ka benta ka kam ka jong U Blei haka balang ka jongi ngidon ka business session kata ka business session ka bamut bangi perkat iki kam iki jam jong ka balang
Henry la dengi rong siya kawa kam jeliu bat kan jaman sim jong kan ni. Kabamot session la ne clam session. Jingelang perkat kam la ne clam jingelang perkat kam. Baroh nanging idon ka jong ka business bangin penroy ya ka gospel bad ya ka hima ka jong U Blei. Namaru Jisu uni ukunrat u ai kini kitalen badu sa leching lech. Long tik kumutau balawan haka jingwan ka banengkong bara shwa ka jingwan ka baar unsawan ya Kenya dia katno pila penroy. Don em kapan sengat bangan pong. Don em kapan sengat bangan pong. Bala pendat da klor ba pernai. Waitun besan batai wang baitai klor ba pernai ba pendat hakata kapan sengat ke bangingin sayo pong hakata ke sungi. Idei ita kenji mensim iba kordor ibangi layo wan ra syau Jisu. Iku makani ke jingmut ke sedang mandu no nangi hagi di sungi. Kumangi syuan je seng kelebiang Bagila tray kam chung Blei kelebiang. Bagila long sketri, long Sherman, long the khot. Oh kelebiang. Henry ya tu, yagi project, yagi scheme ke jongpi. Haka jing ya day, bat ka kam tong do ka. Kat no pila yo tong. Kat no pila yo wan lam. Ke Balang Mawroh, kadi ke Balang ke U Blei ulah kyrkhu palat. Aduh kata-kata. Ai kublei yo pi na menta katu dia seng slop pastor. Ale tu pastor yo pi ba ke impact ke bangang le pai nang ni ke long sngurit ria ha ka jing krau ha ka jing subun ke jong pi. Nga kelapet ke yeng jongi wow ki ret man syangam ju kan mau. Ndalawan sene ngasakan mau. Ndala le pai nang ni wow kublei. Ta ka Mawroh ke long ke bala roy hadu kata-kata. Dah ki 80s, middle 80s, ngawan mare step nang ni. Idang ting ki kseu wan mare syusin ngalajan syak daj antai. Bat ngam ju wan Mawroh syuk men step. Nrei menta syano tangi ki kaliru mengiam syuk. Kata U Blei ulah kyrkhu pi ki talen ki jong pi. Talen ka diru ka spak mo. Kaspak ka bakrau kata-kata la da fikon bat sigi ki pisah jongi gini ki por. Haka jingkren pat ba jongi ka mut rai ki sap bat ki wei. Kanong ila banan gam hok ya katapat na kabenta ka mission ke jong U Blei. La da hang ni ka long silent ru. Henry ka jingmut jong ka ni ka long. Trade till I come. To ya kai bat to penroy tat hadu banglawan. Bat ka wasnutnat kalom banda ulawan unsong bahame Jingshakri babha baru ngeit mamela minot agi ba kendiat ngan bu ya me lor ki babon to ki lej sa ka jing kemen ukun rat jong me bada uto ba ya sitalen wang wat me Jingshakri ba boman badu ba alhia dan jakai ka jing alhia ba ka jing boman ha ka jing ngait Krista jongi. Wong to shop no yaune siya ka ba dum bat siya ka ba kam jingai bat hang tangan long ka jing len nyar bat ka jing kum daj peniat. Parabangeit naribin pet ya ka ba kuddu jong ka ni ka bentaru ha ka jing bisyar ya ki jaj benriu ha ka ta ka jingwan ka ba arsian ka jugu try Jisu kumban penkut ya ka ni ka jing keren ka jonga. Ka jing penram kajang U Trai Jisu. Kamdei halor jong ka jinglong boman. Kamdei halor jong ka jinglong boman ke jogi breu. Trai Jisu lawan kenang jaga bertai na mentakin dong pop bat ki boman. Handai halor jong gitu ki bala kelabamut ndrei ki bom syem. Le eru na ka benda ka kam ka jogi Blei. Trai Jisu ta kasiun ong habang alas liang ro pikam ai menga habang athan ro pikam ai di pikam ai bam menga habang alang kudro pikam ai jan menga kani ka man sims ngaulam para breu kelas dang banduno de ka buram kanang kambon hanung kendong bani asor mentah pada village western nilai kala anang duna lanang duna
Manu baikai ya kane kabertai. Ndai U Blei, ndai ka niam Kristan, ndai U Jisu, ndai ka Bible. Kani kalong ka jing penrem ka bakrau lai share ha ka niam Kristan jongi ka jing kai kalong. Ba am sim lapan yangi da ka jing le. Lapan yangi da ka jing ngeit, da ka jing ai ka jang U Jisu Christ. Handai ka la khot pat yangi bangin le ai na kam da ka kam ka jang U Blei. Ka jing fail ka jongi, ka failure ka jongi ban le na ka benda ka kam ka jang U Blei. Kata kalong ka condemnation, ka jing pen rem, hakata ka sgi ka bakatu. Rela dangilan le, katkum ka bau Blei, u aingi ka lat, ka buat ka bor ka sap. Hakata ka sgi ka bau wan, U Blei, unsa aingi ka nom. Bat kata kalong, ka jing im, ka babom jukot. Dai na ta ka daw, ka jingruai ka basis pa nyau ko hong ko riu ngeit apartheid duai to trei yalap sharai namaru trai ulajanwan syayeng ya fi un lam ka parsi unong lait kurimu ai bagin lait im ndai basubu ang to kadai ka yap ka im ka jongi ya ka jing im ka babom jukot nama kata ka ka balong safe tam yangi habang ipen krek bani syami ka jingwan ka U Trai Jisu ka long dongin rung hakan di ka ba ka jingruai ka ong koriu nget apartheid duai to trei yalap syarai namaru trai ulajanwan syayeng yapi un lam ngin trei tat Jisu wan ngin trei tat Jisu wan ngin trei tat Jisu wan unia lam syalayeng U Blei Un kyrkhu ya pi, U Blei Un kyrkhu pi wei, bat ya ka balang hang ni Mawroh, nam ta ka buram ku jong U, amen. Ki Parabangeit ye, untuk ngilai omat ya ka khubor ka ba krau ka ba kodor, ka ba deipor, ka ba deimensim nam ta jongi baroh, ka ba pastor. Ila sama pedeng jongi hakane kopor. Pat kecing khot yang ikalong bangin long ki balapan kre. Ya ladie nakamta ban yesham balang nong penim ki ki baja saudong jongi hakane kisengi kilong kidak kisien ya ka Ktien U Blei klai thu bakala kren dopa bak badon kam yangi kumai pastor ila khot yang hakane kopor bangin long ki balapan kre ya ladie Kebelah Shibun pastor, mentah kena khubor ke bakodor ke bila ai pedang jongi kena kopor, tentu Blei Un kyrkhu ingi lomba kena khubor ke bengio, pedang jongi kena kopor. Hakani ke por pat ngin yo sngau ye kijing penbana nak balang larang idon. Aden bengila yo ya dap benyo ye kijing penbana ngan kerpat iki osyas usobha ban wanra ye ki jaingu sini syakmat. Ban kerpat itu memesan jungi itu memesan doktor ol mariban penkentang ya kijing aingu mentang ini oswa ya kijing penmalah nang idan kini gilong ki jing penmana kumtu kumba ngilayo sko hage Jingkyrkhu ni kani kediga Sngi U Trai ke beriga World Sunday School Day dan reikum kapalang ngila penbaik ban om rakhi ya ke World Sunday School namar ba kiba bon kinong wan Sunday School kimyo ban wan jingiseng kum kilong kmi kibala palat nribusan snem kilong kpa kibala palat nribusan snem kibajudan ke kelas rangba barki kena kibarid hagi kerdan primary infant krill rule kimyo ban wan jingiseng na kata kadaw ngila penlong bait de jingiseng patba kumni kumbang ngila yo hagi ni kapor kini keju ke jingiseng kan long biang pat hagapor arbaji naga bentang ki Parabangeit ki badon haga jingiseng yin jong kadong ke basharum
kinong isimenta kini kijing seng kin long kitu kijo kumtu hi but kijing ruai ki bangin ruai ru kin long hi kijo la sai ke miet kede kesngin kong bening kong jong ubnai November hagapon riu siteng jan miet ngin yo e kijing seng duai sedang benai but revival kinong isimenta kilong iban pulis sedang badwai inong imisis R renga badi banyalam haga jing duai lang i Mr. ESMD haga miet singi balang sautering ngin yo no ya ga jing seng miet balang haga ba ngin don ki jing kren ya gi subject baper kum bajulong haga tu gi por gi bala lej no haga ni ka ar kini ki ar banai menta November December ngin penlet jingmot halor gani ga theme Ktien U Blei hapdeng kijing jenjar Ktien U Blei hapdeng kijing jenjar hagini ke miet balang sautrik andon kijing kren pli ye gani ke theme da iwe ne gitmen besan jongga balang itmen besan E1 swed badi banyalam ke bopuli sedang badwai Mrs. Longbha pungrom hagini Ktien U Trai ke baladep kila don ke ba complain yenga bam yo sngo ye gijing penbana kawai kala banlong na gijing thot nang ni kawai kala banlong na gijing thot na sebar gijing wan jong ki kali ki bait kumtu te ngini persang man shashkor bha hagamit sin saja nyau tering ibane lama ka bobule sedang badwai inlong imis modis posna bad kamat jing duai kalong bau blei onyada na gajing pangklam ki Parabangeit i ka komiti balang ka bala syong men miet kala penbait mai no ya kiru kompen long jing seng nadu kani Ktien U Trai ka banwan kindon gijing seng ki bangin long tangkawei hagapor sibaji kindon ru gijing seng ki bangin long hi kumni kumbangilong menta khadwei bat arbaji kat kum kajing long jong kisngi bat kajing don kam jong kijing seng hagani Ktien U Trai pratari kajing seng kan long hagapor sibji men sngi onnom don jing seng hagapor sifobaji ne khadwei biji men step inongkren hagani kajing seng inlong itmen mesan jongi itmen mesan PS Karniyor hagapor sifobaji men step ngin sedang no ya ke kelas naga benta ki ban long riu khot tiki khon samla ki balade ke por ban long riu khot kin wan se ke kelas riu khot ke ban long ha ka por sipo buje mestem ha ke ni Ktien U Trai ke ban wan nang ta pade lapun bedru ba ka ya ke ni ke jing seng ke balong ha ka por si buje on ring video ya ka but on pelat lyngba ke YouTube haga por live je janmit naga benta kilong kmi kilong kpa jongi but ki khonrit ki jongi ki bom yo lat ban wan jing sing ki jing bot renti ya ki kendon jong sarkar kin long hi kumto kumbangila le baro sikata ngin wan swaga por ngin pendep ya ki benta badon kam hang tai habar ban ngin serung sepo ye mani lapun bedru baga jing seng gentei bar ka jing seng samla kila ban sedang no nadu gani ka pratari ka jing seng gentei hagapor berjulong hi hadien balawai ka jing seng besi beji bar ka jing seng samla ru kum berjulong hi hagapor janmit te ka jing seng gentei ba ka jing seng samla kin seben bej yegi program jongki nadu gani ka tiyo ka banwan ka jing seng khna kan penbet yegi program jongka ban I lyngba ke YouTube channel jongka balang haki por men step kat kum ke jing bit jing biang jongki hi lagalong hagapor prabaji ne khandai baji ne khandai siteng kat kum ke jing penbet jong ke jing seng khna tekni ke program lyngba ki YouTube channel ke jing seng khna kala ban le man laga Sngi U Blei
ladala lani ladam la kat kum ke jingla jongki le se arsin hagesibnai ki kelas suspension nagabenta kitu kiba la kloi ban penbet ye ki long yeng long sem ban yo ban pelaj no nag suspension kan long arfu arterik hakapor sau beji jan mid te ki kmi ki pa ki badon ki khon ki badon hak suspension sngewbha ban ya kit kya ban pensai ki khon sepang kani ba kitu ki ba la kloi ban penbet ye ladi kin sedang ban wan segi kelas nado ka arfu arterik yen senang pen benabiang ye kini kijing pen benaru hagini kitiyo ki ban wan hagakat santerik kata gamot hagatai kitiyo ke balai ke sondi ke balai yen yo ya ka jingiseng memorial service nagabanta itmen besan jongi ibalaklat no itmen besan bidisiar kini kijingiseng kan long artli kawai hagapor sipo wiji kabadai tang nagabenta jongi ke balang barhagini kijingiseng ngi lapan bet ba kinong yalam jong kijingiseng kena jingiseng samla jingiseng gentei kin ai kijingkren lengkot kijingkren ke balengkot bha ya kajing sngo jongki halor kajing do no ya itmen besan jongi kinong yalam kabamot ki chairperson jingiseng kena chairman jingiseng samla chairperson jingiseng gentei kin ai kijingkren ke balengkot ha ketu kesngi ha kijingiseng ke baspo wiji hagapor mensengi si beji kandai ke jingiseng pajba hagaba kirangba naga Presbyterian naga district ban nagi Balang hapo ke district kinyawan ban yadon rengkat bat ngi kum ke Balang yin senang pen benabiang ikandi hagini kitiyo ban wan kawai pagajing pen bena ke bangi sungu kumen kum ke Balang ban ai gini ke por ke long baga Bible Society of India Shillong Auxiliary kala jit yai pastor jongi Reverend dan sim ban long President jong ka nagabenta gini ke snem arhajar arpo hado arhajar arpulai kini ke post president kedai ke balong voluntary ke long honorary ke bamdon kano ke jingsiu tulop handai kedai tang ke Jingshakri mon sngewbha ban penyat yaki kam jong ke Bible Society ke badon hang ni Shillong kum ke Balang yi sngau kumen sibon ba ke Bible Society ka lajit i pastor jongi ban long uwe neki nong yalam jongka bat kum ke Balang yi sngau kumen ba i pastor jongi idon ke jingla ke capacity jongi ban long unong kit nong ba yaki kam jong ke Bible Society of India ni duai ba U Blei Un dan ringkat ba di pastor in yo ya kamet ke bakot ke bakhya in yo ya ke jingstad ke jingshampang ke ban U Blei hi kumno ban pentelon niki kam jong ke Balang lyngba ke Jing Trai jong ke Bible Society U Blei Un isnei ban Nongkyrkhu susu yai pastor bar ke yeng ke sem ke jong i kini gilong kijing benar hagini ke por U Blei sibon Dong duai. Go kpa jangi bhabneng. Ngai ngoi me ka try na malong try tun rai ki Jingkyrkhu baroh. Malong try ki met ki men sim ki jongi. Utrai kli jong ka Balang utrai kli jong ka Kamru. Ngai ngoi me ka try ngiyo ina ka por ban shakri ban mane me ablei. Ngelayo ban shashkor Ktien U Blei ko try ke khot ngi ko try mengin yo ya ka sap ke talen ngin yo ka men sim ko try ban long ke batre shitom 3 minute dak men ka kam jong me bat kham tam ke balong belapen kre ban ya sham ban me ko try ka sngi ka kher ablei snei ko kenrat ike baroh nyo sngo lang me ka Ktien jong me
kalong ka bor ngi uta nang la ban ya chaprang kumana ka por ka ba e ka batan ka basitam atrai lang man ka por ngi don na klim mat ban shakri me ablai lang ba jing ai ka kam ka chome anong pnim bi ich ngi duai tong trai ba bha isnei ko kan rat ban kyrkhu pen kentang yaki Masyano syano ka balang ka banon kami ki atrai kalong na ka bantaban penyarik hima blai jom hasla kana ka perthai kalong na ka bantaban yalap ya ka ktien ka ba embat ka dan bor jom kalong ko tra ban yathu kiwei ko tra shaphang ka jing penim ai ki jom lambo khun jom Jesus Christ atrai ba kyrkhu na mar kata ya ka wei voi ka kti bli no ko tra ka kam jom ko trai anong prebis ne balong lam kat bat ngi lam ki kam ki jing tre jongi kam tama trai kai ngi nong prebi ngin ai ko ta ki donut ke men sim jongi ngin ai o trai ke long ran yeng ki jing em jing ko trai na ka banta ban shakri ban maneme na ka banta ban yakit ya ba ka langkor ka kam joma na ka banta ban tre ko trai ya ka kam jom hasla ke na ka perthai Inuai ko trai namar kata long lam rekat ban ngilang ki por baroh hang nonong i don ko trangen kan mau ablai ngilong ki sakhi jom ngilong ki atiar ki jom Inuai trai babhana ka banta ki wei pat a ko trai ki bam don ban ngi ko por lane ki bam la ban yasno ki lang lang mag Jingshakri chakam jom ablai isai ban kyrkhu ki ko trai ba hang nonong ki don ba ko pat ka banta ko trai gila ban a chakam jom ko trai ka balong kat kum ka hukum blai jom Isai nama kata trabah pediang ini jingangu ko trai makin long kum a ki jing knya ki ba ubi ki so ja khamat kha jing isnai joma isai makin long ko trai ki jing ai ki ba masham shobha ko trai isai ru trai ban the ki Jingkyrkhu a ko tan kha jing isnai joma makin yo tip ablai malong ablai ba khrau bor malong brai trai met ki man sim jangi malong trai tan ra jong ki Jingkyrkhu baroh isai ko kan rat ban pediang ki kumba ki long pediang ru ko trai Jingshakri lai lam kapor ngin yo mat ko tra ki jingai e ke phala tam jong ma sngau ko tra bangu ji ma ba ki pop na we ngi pan bi dem tengu jisu nang pem bi amen Ke Parabangeit baroh ngi lapoi sya kebenta ke bekot jong Jingshakri ke U Blei hakene ke stem is kambo blame kyrkhu ngi baroh namba ki ke bengi le yo man pendap hakene ke por pat ngin seyo biang ke jesang kum tu malapan benas bira ke por ar beje na mata ki Parabangeit ki jongi ku don ka dong ke besharum jong jesang ye ni perwai no ke Jingshakri U Blei hakene ke por da ke bengi so lang ke jingwai ko shispa anyo ko shispa shpo pat hadin kini ke jurwai ngan subhaban kerpat i pastor jungi da beran dan siem ban bu ke jurwai lengkot ban pelaj ngiru da ke Jingkyrkhu penwai hakil o sun benang ba pernai ujisu un sapau apor siteng senia kan shai ki riu khot unwan shau ngin trei tat jisuan ngin trei tat jisuan ngin trei tat jisuan un yalam shalayeng Baroh itu khot ba khoras ke jurwai ko shispa nyo ba shispa shipho Akil o suneng ba pernai uji sun sapahau apor sitek senyakan sya I Rev wan syau gentrei ta jisuan gentrei Jisuan gentrei ta Jisuan un yalam sha la ying
da Giêsu ôn ban ban rong a jing ni pat nên có hong rêu khôi blai yap bad badang im kin her shala ustim in train da Giêsu an in train da Giêsu an in train da Giêsu an un ya lam shala yin da parshi u nong le kurim u ai bangin la him a sngap jingper da ba u wan do yeng ya u bantan in train da Giêsu an in train da Giêsu an in train da Giêsu an un ya lam shala yin o real ngain ha te du ai do train ya lam sharai na maru try ula jan wan shayim ya pi on lam in train da Giêsu an in train da Giêsu an in train da Giêsu an un ya lam shala U Blei buk pau Sngi U beneng ngi ai ngu yame namar ka jingdon rakat ka jome lembat ngi hakani ka jing sengi jongi ban ngi ai ngu ba kyrkhu ki benta baroh jong ka Jingshakri ka jongi yame ban ngi ai ngu ru ba ai ka khubor nau shakri bokor dor jongme balawan na ka jaka ka bajangai ban ngi kerpat men kyrkhu pastor Rapsang ye gi bawan lang bat I ye ka yeng ka jong I ba ka pastorate ka jong I ru bagi nangla ban mat igi Jingkyrkhu gi jongme hagi bon benta jong ka jing im to kyrkhu ngi kum ka balang ngi nangla ban ya shakmat haga Jingshakri me ngi nangla ban long gi bayai pen kre bat ki bayai sharai bat ki bayai duai ngi ai ngo ba me sngo gi jing duai gi jongi namari gi ne baroh ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ro haga Ktien U Trai bat Nongkren I jongi u Jesus Christ batu da airu baga jingai e ka jong Jingshakri suba U Trai ka jingit ba ka jong Blei u bau kpa lembat ka jingai selok ka bathyang bat ka ba pensat bor ka jong men sema khot to ai bikin yai long kin yai sa ringkat bat ngi ringkat bat ki reunget ru akaleng satlak ka perthai menta bat shaduki arta bomju kodru amen.